Shubor nakashlem jong unongsan Hima. Uway Heprit badang san snam karta ula duno ay lagajing im hadian ba ula kumhap siya kawa duit kabala he kansan nagajing ther jong ulap ba ubala ne bun kenta kanigajing ja kadai hapo kasnong nok sigitim jong kathan kiling hari Bhoi district le thu ba tu Heprit ubala tip kerteng kum umewan shwa maublei udang buja ka Lehkai shabar jong ka yeng hashwa ba ukum lej hap siya kadai kawa duit bat kabahe kansan namar kajing ther jor jong uslap kat hadu ba Shah Rong bat du sendon yala kajing im la kaliang kipat ba nong shong shnong haringkat bat kibor kulit kila penlong kajing wat yu tu Heprit bat hakapor kumba khatway beji duna hene ka step lalap no yu bat marmar la penkit Shah PA Sangma International Medical College and Hospital nak benta ban yo jing sumar hendai ki doktor katai ka jaka jing sumar kila penbena ba uladap Khlad lepa